Hadin kajing menjur ke sarkar NDA kajing alam Narendra Modi Prime Minister keri India kalai kajing menjur ya ka Women's Reservation Bill ka badai ka an long nong mi khmat ikinte ka balai pulai pesan bat kandai ka an ka bakongsan bhai ikinte bat kalawai jong kijilla bat keri India hi barok away kamla bandanyo baki nong mi khmat kinte kiduna ba harilum khasi jantia balong kita kinong thau an hapo ka ying dorbar mikhalaya ki angot kata ka Dr. Amprining Dob ikong Santa Mary Hato kani ka bha kerpang kikentai balong kinong mikmat kilong ni am kikentai kasi ki bachelor ban mi shakmat kum kinong thawan halor kani ka bental ayo banya kram kato kani ngot kiriyo pajba ke ei ka ba kisngo ban pen pa pajba halor kani ka benta lagi so dei ni em ba kikentai kin mi shakmat balong kita kinong thawan kilaong ka jinglong nong mikmat jong no kamdan jingkhang ya u ne yaka ban mi shakmat rei ka debet ka jing start ka jing shampang bat ka jing slur ni kalong kumne kan kani ka reservation policy jong ka government of India kalong ka badai ba baro hi ki ya mir jong mat gani le ko ai laslam ya ka jing pe jong a jing so jong a te ki kan thai ki don ka lat ka lenti kan ban ya don lang ha ka sinsar khadar mo ham tam le han hari khasi jong ni ai ja cha kan thai ki kan thai baro bo ki de ban da ni dai tang ha kani ka assembly la ni ha ka district council wat ha ka snong ka thao ba ka ikan thai ka divandan ha ka long ha ka darbar kan baknya ai in ai bor lam kan nam ta ka snong ka thao kanang ba ka snong jungi kan long ka ri khasi bro ko we ga ri mekhlia kan long ka ba job ai kan yang ba ro angkat ta le si hi jing du na jung ki kan thai ban la yakini ki kam politics ki kam ini ki kam san partai kam ong no kadai ba ki bapli ki haban pe ga yeng yu huja kaben ko ngalong kata ti ga ba ar pat kin pe le ki khon ki ti kum no bakin pen he pen san ye ki kin pen song school ye ki ya barbor shenrang hi le kamai ka ji sabar sem stom kan ya hnrai ga jing sia ki di binemi hi akan ka kam politics mang i mentah ki port kin thai port be long election di khmat sai kin thai te ni ong gum noi kata deh tangga tai Alite ki genti judan hiu sini sini bagi jumi ndai bong bagi demi judan hiu bakhang manong ba meno ki judan kita manong gilong kemi bamsa banlong gilong ni pat gilong thawan judan ni taman de juna pat ban mi seman dapat dapat long gilong thawan te lada ki genti ni sunrang bagi de gilong gilong thawan judan kadong kawi ka bakong san ne ka de jigit ki jong ki dadon kam than manong bagi genti gin mla ban kit de ka ani ka ya de ka ani lada ki de gilong thawan ki genti du gila ayu sunrang ro lai ta ko atu te ka song hakamon ka jongki hai kem somon ne kumno ban mi ban long kita ginang thau an ban dia kata gila yu lupai di sinrang gila long ginang thau an katno ru gam ju poi ri sei ku sukut haju si haju te man kidu ban siam senyan rada alis kibe begini pri giding tre bah te thai gini ban siam arsha magi gini mi sekman tai ko em phi kata te kanam don habatri kano no na banta ka bah kamiat manoi ban yami ban ya bisni kata bagi tri bahai kan nu kam gin tri nu senang bagi support sudah om manong bagin khanglat bagi don kamon menteri bahat li lada kisenrang wat kisenrang lu bala gide tagi khan arbon li bagi la simti kan nu ka kambun kisu la sim tang ta nong thau an li kim judan ka ta thau an sulap mi tangga ya pe kam ki jam la jong kim judan por ban thau an man tau pat ba tiga man to yu senang li lada kaman kadai kaman sim ni gibril haba continue sindang lah badon kaman sim menteri nama tau pajba ka bahalang temlang kasalang ke kintri bi judan ni reban khang ni tu hi kadai bit tang kata ke mga ong pm kadai git kimdon ni kaman ban ni ali habadon kaman em ni ong ni yu ka pol election gi sing long kemi ki kintri gi mi te hari meeting menmiet menyong si baji arbaji menmiet kita ngelit benya den meeting kita ngedon por benet gitu te haba kuntu kita gi la long lupai gi ju kila yang kat kerdan lupai kila mi benet meeting banyak jingalang banyak ya lap election nama tahu pajba ban pensutu pajba tigi di long kemi hiju hi ha compare ini ki kamu ni ada lagi man tadi kamu jang kita bagi don kamu ban mi smart kata tai siam kali bi kata kan lagi genti kin mi smart klem ka pisa kin mla ban mi menu ru senrang ru mentala klem ka pisa unum la ban mi nama beli don kami ka pisa lada
Kabiang kapisa kamu misala ban mi khmat ban ya long tagi nang thau an ti la khlem kapisa kim don banut ban mi mar bale ya ban pelut chene satai ya ban daki krur haban lut sa ban mi khmat dikata ka bangsan e ka dikatai ka baningkong ba khlem kapisa kim la mi ri menta kladon bat ba mi khlem kapisa ro mo kum ka pipi be mi khlem kapisa menta kila alang kala along baka ai men sim ka yaki kentei ne yaki long kami ne ki sinrang ba bakin mi khmat khlem kapisa ro na bantaban long unang thau an mar bale aka sengsara ka khoi ka suba tingi don kami ba khlem kapisa la dangi la pelut lupa kapisa te kamot katai baru sekatar bejon kata ta kata baru khik isa ong bakal kinde gitu kente bagi salia ban mi dai kuloi ban mi dai ka bor pisa ka ba trei tenge am ta kata salia ban mi kan sarwa kai tang ka po